Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Nate liang Assam wan u. देखो, देखो, तो पत्थर असम साइड से मारा तो उधर से। हाँ। Une, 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 oi. Oi. Assam side से, हाँ। उस साइड से है ना? हाँ। ये उधर से ही होगा, मेरे को। नहीं, असम साइड te nga ïohi to bahar u maw. वो गाड़ी वाला मार के गया होगा। नहीं, नकली ने। Nakali, अब यार, wood to kali nane. Kawang nakali man na. Nane te wan kali, nane kawang, nane, kane kali. Kumto ka wan, kawang phlum, nakali. Myobat re, mara hai pathar se. Nakali te, kawang nakali. U kyrtong ka United Democratic Party na Jirang Constituency, u Bah Bathok Nongmalieh bad ki briew jong u ki la lait thaw na ka jingmynsaw hadien ba ka kali kaba ki shong ka la shah kawang da ki maw ha ki runar na ka jylla Assam ha ka janmiet jong ka 26 tarik u Naiwieng 2022 ha ka por 9 baje janmiet katba ki dang wan phai na ka shnong Mawsmai. Kane ka la jia ha Jorabat, ha khappud jong ka jylla Meghalaya bad Assam marpyrshah bad ka police outpost jong ka Assam kaba don ha Jorabat, ha kaba uwei u maw la wan her kynsan sha ka kali bad u la pei lyngba na ka jingkhang ïit jong ka bynta ba shadien jong ka kali. Kane ka kali ka dei ka kali Fortuner kaba don ïa u number ML10B1471 bad ha kane ka jingjia ka la don ruh kawei ka kali kamai na Meghalaya kaba don ïa u registration number ML10C1864 kaba la shah kawang maw ha ki briew kiba la suba ba ki dei na Assam. To ka jingshah kawang maw ka dei ha ki thaiñ Jorabat pyrshah jong katu ka police station jong ka Assam. Ngi nang ïeng tu dang wan na ka jingïalang hapoh Mawsmai Jorabat. Bad ym shym la don mano mano mynsaw kane ka jingjia. Te hynrei ka jingkawang maw ka long na ka liang jong ka Assam da ki kali kiba ïaid ha surok kiba la pynkhreh lypa kumno ban kawang maw ïa ki kali jong ka Meghalaya. To ha ka jingsngew ka jong nga kum kane ka jingjia kam dei shuh ban jia hapoh kine ki border ki jong ngi. Ba ka jingkwah ka long ba sa shisien ka jingsuk jingsaiñ ka dei ban phai biang sha ka jylla ka jong ngi ha kine ki artylli ki jylla. Khnang ba ka jingleit ka jingwan ka jingdonkam jong u paidbah bapher bapher ka long ba shngaiñ. Ngi kyrpad ruh ïa ka sorkar ba kan shim khia ïa kane ka bynta ha kaba ka dei ban peit halor ki lad ki lynti kiba lah ban pynwanrah biang sa shisien ïa ka suk ka saiñ hapoh ka jylla ka jong ngi. Nongpule bad kiba trei ba ktah sha Assam ruh kan ym ktah, bad ki nong Assam kiba trei sha Meghalaya ruh kan ym ktah. Bad ngi don ka jingkyrpad ïa ka sorkar ba sa shisien ka dei ban shim ïa ka sienjam kaba tyngeh haba dei ban pynbeit u pud u sam.